Kariboy Idol Season 2 Ban ketiu ya kesap ki kun samla Kani gerensan nak kebenta ki kun ketem Riboy Ka office jong district mental health program jong Southwest Khas Hills district haka pratrik upnai Oktober 2024 kalayo ban Rakhe ya ka World Mental Health Day hapo jong women's hostel Mawkyrwat ha Southwest Khas Hills district haka baik nek program la peniat de jing trelang bat ke district legal service authority Southwest Khas Hills district la Rakhe kerpang ya kene kesngi nak benta bantip kumno ban burom bat ban long ki briu ki balakloi ban yarap ya ki para briu ki badan ki jingpang ki beduna ka bor jing mud jing perkhat bat ban yarap ye ki badan hapdeng jong ka jing duna bat omdei ban nyau ben ne nyau shiliang khamat ye kum kita ki jaj briu ki badan hapdeng jong ka jing duna ha ki bor perkhat haba ajing kran ha kati kesngi ikong w marwen ibdei DMHP jong Southwest Khas Hills district il aishbon ki jing tip bat ru ban hikai ye ki briu shapang kumno ban tip bat ban yarap ye ki briu ki badan kene ki jingpang ki beduna ha ka bor jing mud jing perkhat Kawin na kajempang kadeka mental illness di observe bahay kanika wal mental health di namata kung kita kajempang idan kibun sa kajempang hendai kawin kajempang kadeka suicide kabakal nitang di kasorkar jong kali India kala pani ya World Mental Mental Health Care Act 2017 ba kideki kidan kahak ma haka lompri man beliau kin kadang kahak makin sumar dari ladaki yo ikut kini kijimpang nomor ba haka enam sa alam jungi babonsin lada kita pun kini kijimpang yo ba gi ken gi ibenyaki gi ken benyaki nata gi aku babi ting ting ni dari yo I aku kini ki beliau ki bawa dan jimpang hakishnong jungi i pendam ki de di kanika mental health care act ka panmi ka sarkar jong India ka panmi namar ba yakini ki hok jong ki long briu man briu yaki kum ki badan yakini ki jimpang kidan kumenta ha ka district jong ni kidan ka district mental health program kadai ka office ni ka clinic ka bagi pen yaki ba dan ni kum kini ki jimpang isumar ya ka yaki badan kum kini ki jimpang namar ba ka human rights mo kata ka hok jong ka long briu man briu ki ayek ta ki ka hok ini kumno bangin em haka jing em jong ni ti yakini kum ki badan ni ki jimpang lu kata ka hok bagin em nang ta bagi dan ka hok bagin sumar ka jing sumar hati district mental health jong ni peli tang shipulation tang launch ar 3 Oktober 2019 ni ay kini ni ay sumar ki bapang yung kini jimpang di ka mental health care act ru ka tho ba kita ni ka hak ba lada ubriu ubadan ni kani ka jimpang udan ni ka hak ta un ya ki focus pa jo uru na ta udan ya ka hak ka sumar na ta udan ki bon ki hak school sa ki barang suicidal ma kibalong suicidal kita ki suicidal ki bagi symptoms ki identification pafiyo I yani inu bersama jalan I kamdam kan ka suicide ta kena teenagers mo namar hakatu ka por ki kena ki dang sedang ban he ban san ki dang sedang no babon sen ki bayo depression ki they feel relationship ma ki they ba yang samla ni namong ki kena lagi mostly kibabon kita fear relationship kibayo ya ka depression ka suicide lada ni diagnose ya ka jimpang suicide ka depression ka ka jimpang ka bakata ka one of the common mental illness ka depression di lada kita menu kibanong suicidal kibakaran mo ba kwaman yang no kita ki fila man yo iba ki teenagers ki yo ade ki lejong kita ki takishan jong ka suicide ma fila man ong ki ba ki dong kam jing ram namar bale da fem ben ila da fem ni tho ki ba ki dan ko ki jai sumar district jong ni ka poi sho do upot ba kin shin ni ka jing im jong
ngim sultan na dangi yo ki news kamtam na dangi yo hasang thousand ibadan ki ba society na dangi dan betat ga ji im na jong ngim sultan na dei ni is a ki karan lagi on ani na society no is a ku ni dei ha ka to ka por ba ki yo to ka jimpang bagi long suicidal bagi pen tu ka depression dan bang patiaw na